kamiat habaro kiliang. Agak snem balalit no ka Shillong kala yo ya ka nam kum ka jaka preng jong ka kolshor kabla rakhe namar ki jing e jong ki briu ya ka put ka tem karwai ka siaw bat ka jing don jong ki nongput nongtem badon sap dangshen ka jia sing ka samla ka badang arpu ars nem karta ka badai ka nongtem drum batibit na Shillong kalai shim menta bantem drum hakmat umintri dang badu jong ka ri India ha Mumbai kaput ka tem ka dei ka bladan lepa ha ki thiet snam jong ka bar ka jing ya linti jong ka kelas dang hakarta ka badang han riu snem tu nya khmi halo ka diga khubor ko bapau nam jong ka Symphony of India dangshen ka jia kala mikmat ya ka Shillong ha ka World Audio Visual and Entertainment Summit Waves 2025 ha Mumbai ha ka ba kala pen ya ka sap jong ka shakinong pet kai ka purthe साथियों कुछ ही दिन बाद मुंबई में वर्ल्ड ऑडियो विजुअल एंड एंटरटेनमेंट समिट यानी वेव्स 2025 का आयोजन होने जा रहा है। इस आयोजन के केंद्र में भी देश के युवा है। So I went for Symphony of India. It's in the day national.